Presiden ke United Democratic Party ubah Metbah lingdo uloong. Bagi dan artli nongrim ki bala penlong yo paidbah ke Sohīong constituency ban pynjop dan buram yo Bah Synshar lingdo na ke party haka election MLA haka ni ke constituency ya ke bag result tapen pernah haka khatlai tre ujemang arjar arpulai. Ke Sohīong constituency kala thap iki vote jongka min haka spau tre ujemang arjar arpulai ban nak result haka khatlai tre ujemang Bah Synshar lo job dak batam lai jar lai spa saupu ar vote yo kertong ke NPP ubah samlen malnyang. Habakran sikilat pathai kubor ke jinglek ai kublai yo Bah Synshar hayeng sa jong Sohīong ubah Metbah uloong bagi paidbah kila dak ban rai ban ai ki vote jongki halor ke jing skolam yo Bah HDR lingdo bam kwai hadwa rublai bat ya ki aka baro ki Bah HDR lo trei hak Islam ki baladap men ba udang na ke benta ki paidbah. Kaya ba nakalen junga bat ka party semua yang menta kalong ba kijing trish tom hakani ka election campaign baru ko kim simon rei ba kaya ba ni ai ka jingero kalong ya ki paidbah ba ki nong Shillong jong ka Sohīong constituency ki bala trei Metbah mensim ban pendikina ba kanini jungi idu ba jong ti ka burom ka dai shaki ha ka bade bat kini ka jing pynjop joki ya u kandidat ndai aswa kita ki baro ki bang akwa ban pahon ni kalau boleh musim lain no ya ka parti boleh musim lain no kandidat jungi ha ka jing alenti jungi ha ka jing ya late na ko yung sakawat system na ka banta ka election campaign baru ai ya ka bainong ka kemen ha ka ni besi kumbang ala Ukraine haki election campaign platform haka ni ka election kepada Sohīong na ke banga UI na kalen jonga marwishmet abang ya churum sineng banyakran bagi paidbah but alor jong ke jingwan di paidbah sakmat ban sindran bang amin sim bat ban agi di kisan kalen jugi kalong ba banekong ki paidbah kilada rai na kalen joki ban aya ka bo jongki haki adli ginongrim kubai ginongrim kene alor ka jing solam ya ba SDR ndo baju khode mahadon bangkwa hedon le ya ki baro ki ba ila trai haki system baro ki long kum MLA para ka ju ka poru war haka por ka ba imsim no kum MLA ki kam ki ba la persang na jugi ban la na ka banta ki ba jok so ko susi ka ba ar ka long alor ki ta ki kam ki ba ila le ki ba ba ki ai ya ka jing solam ke jongki ban siu kliang pada ban siu kliang bagi sim bakani kan ka platform bat kabu yaki bagi siu kliang yai mahadon lingba Bah Synshar lindo kandidat jongi agani election dak baki ai ka bo kawai pat ka benta kumaga juong ha ki por election ba campaign ba ka cincin di long ikwa kamni ban kutang kata nakaliang kandidat jongi ulayo ya ka jingi ulayo ya ka jingi na ki paidbah ki konstitusi bat ka kam san susu na lor kani kalong ba ulayo ya ka jingsania na ki paidbah ki konstitusi ka ba ki community ba pandau la jom ulle ya ka batam na kita kinang ki factor ki ba penlong ya u kandidat jongi ba unyo ya ka jom